Ban kan mau burami usenyang uben hei jung Dr. Jerence Im ubala klat no Arsenal menshwa na kalyang ki bahiyeng hasem jung Dr. Jerence Im hakakat santari urisau kila sedang ya kalumpung lekai football bala ai kerteng daka Dr. Jerence Im First Memorial Knockout Football Tournament hamadan football joka senang Umdan Riboy District kabala shimti ban penyai daka Umdan Sports Club. Ya kani kalumpung lekai football lawan ban pli perda uba Vincent Im pa Im rat nong tlu hakajinga dan lang uba March Bon ukun jong Dr. Jerence Im uba Tobias Singli President Umdan Sports Club bat kipat ba nakish nong ba marjan hakas ngi sedang lekai hapdeng kanong kra persya ya kadiwan kirang lekai kadiwan kila penlim no ya kanong kra lengba ka jinga shoot tie breaker hakani kalumpung ki kunhun ki balawan ban shimbenta ki long hadu live hu ar tadi ki club na keleng ka ribhoi kumpan shupen kan mau u Dr. Jerence Im udai u Dr. Sumar Breu u bala batteng ya kakam Kumu District Medical Health Officer Haribhoi District haswabun klar no na kani ka perthai ula deiru uwe ni ki doktor bala don kti ban pendu jaj ya ka jingpang nyang lengkut kabakan rai bha hagitu ki por Henry hadin ba ula syakri hakeleng ke benta jong ke ribhoi uni u doktor ula klar no la Arsenal menta. Shu u Dr. Jerence Im udeiru ukpa jong uba Meril Bonds Im MLA ba menta na nongpo constituency. Jurong belum ni hagari ka singi singo burom ban kenmau ya I doktor jadi klepek nyimla ban keren ya I kubulaya keren nadu ba sedang bende ginong keren Dr. Jirin I doktor I banengkong na kaneka right jongi but I bela shimyo ka benta ka kursan ubul ong mene ban rap den kong ya kata ka jimpang leprosi I bala tre hatu ki snem ban penduk jat ndek kan kaneka jaka jimin re ka ribhoi kaneka jaka jimin borogwe but ya ba menta ma pikup di kursan lale se pimla di I kata ka jimpang nemar ba kala duk jat re ka por di long kena jungi Nila pun iya kena jimpang ke basir ke ba don hakini ki tem ribhoi jungi reya ke ba menta lala ban pendujat bat wat yang tu office tu karu ke ba karat ka hangte menta kila ino nama ba mendon su kena jimpang tinya aimu yang blai bat ni sungguh yang doktor Jirin ibala sim ya ke benta ban trei ku doktor ban ya keleng ban wat ya kilang kilenti ban pensutu iki beriu halor ke jing don kam ban pen dujat ke jing pang ni ai burom ya kayin kesem jong I kun jong I ba JSE mun nane rangkat kayin kesem kiblat penlong ni ya kane ka program ka jing kai football ban kenmau I ai ba kane ka jing kenmau ki I ka diai long nasno banong ba ipai jongi ladan benta banrat jung khong ye kene ka jingpang ba iwe jingpang ru hiba ila sekri kene por kampang ni por ni mudan la jing suma ki hospital ki jingai ka lenti ge bo khoru khoram ila sekri ka thang jongi he ki islam ki bala le no but snusi ba kasnam arja ra kho I la khalat no na ge jingpang jongi ba nagaliang jongi ki khon ki ngi kwa hi ban pensa nami bala wala ilale no handre kita ki kam ki jingtre ki jong I bangini ai kan mau na ka por lemba kaneka football tournament ni snudai ba ki kon samla ki jong I don kam ka platform ni tip ba ki babun ki don ka sak handre kim don ka lat ban tani ka sak ki jong ki ban showcase kita ki sak ki jong ki denang takadaw ngila put jimut na kalyang kaying kasem shipara ba barok ki bahing basem ki jong I ban penlong ye ka football tournament nagbanta ki kun samla ke jongi ba kin yo kata ka platform ban kiu shakmat ban kiu shaprang ban oiru sa ta thong ha ka ba kila ban long ki glory le kai na gani ka dong ka thang ke jongi nga pan pau ke jing sokmen ne ka por na don atling ki tim ka wei nang tena nong kra ka wei na diwan ba kidai ki tim ke banang kong ban sim banta ha gani kalau jing sa jing kan mau ye phi barak le ki tim bagi pidai mafiki atlet tinggu her madan kong akan ke tournament ke jong I
Yes, yes.